Kyntien Phira naga Ktien jongo Blei naga benta ke long ying long sem ki bayai yakiloho jonga jings ngosi wat khuslai yak ek ai ru henrei haka ek ai baro daga jingduai bat ka jingker patlem bat ka jing aingu to pin tem yak jingpan jongpi sha Blei te kata ga jingsuk Blei ke bapalat yak jing sempang baro kan ri jai jai ken yak donot jongpi bat yak jingmut jongpi hau Chris Jisu to pinyau yaka ke jingkemen sudah ko parbangai jonga haba pihap hagi jing tenjo babun jai haba pitep bakata ke baprang yak jingai jongpi ke pelong yak jing yai sha usna yak bela pai donot badu spain yak jingmong jongki kumta ma phiru pidon ga jing snowsi shisha menta hinrengan wan iapi bat ka donot jongpi kan snowkmen bat yakata ga jingkmen jongpi amdon ban shimno napi Blei ulong ga jakare bat ka bor jongi ga jingharap bahajan haga jinja namar kata ngan shapting laga kala ga khando bat la penki ki lum hapdeng ga duriau laki jengka ki kerhu bat ki laki lum gi wen namar ga jingat jongka yaga jingsuk nga ino hapi yaga jingsuk jonga nga ai hapi kumbaga perthai ga ai nga ai manga hapi wat ki khuslai na ga donot jongpi limne wat shapting nga ie yo trai namarula shashkor ga Ktien bat ki jingduai jonga namarula pendem mi la ga skor shanga namar kata an khot kerpat yu kat banga dang im melong ga jagari jonga menri yanga na ga jinjar min ker saudong yanga dagi jingruai ga jingpelai utrai ulong hajan kita ke belapai donut bat upen em yakat ki basngosi ka mensim naba utrai an kentai no halakerta naba la upen sngosi pinban an sngosen ai kat kum ka jingbun ka jing isnai jongu naman ga khain ba kita ki jing shashi tom ki jong ka perthai sngi ka ba menta kim long ai ru em banenu jor ba ka buram ka ban sapau hangi to pin red yelade namar kata hapo kakti ba kraw bor jongo Blei bon yo pen kraw pi haga ya ba byang daga ba bread halor jongu ya ga jingku slai jongpi baro namaru sumar zukair ma u shapang jongpi tu ngai hau trai dal ga donot baro parwat chania hal ga jong ga jing shampang hagilti baro to plai u deon pen bai ya gilti ya jongme tu ga jing snai jongme atrai kan long halor jongi kat kumbangi la kermen hame tuan hanga pi baro ki ba thai bat ki ba khia ga jingkin dengan penjam ye pi teu Blei on nyat no e ga jing jau mat baro na ki khmat jongki bat ga jing yap kan long shu limne ga jing sngosi limne ga jing yam limne ga jing pang kan long shu kita ki ba menchwa ki la late no to Blei ga jing ai baro ubla khot ya pi shakata ga buram bom jukot jong u hau Chris unda pila shashtom kindiat por ma uhi kain unda penjanai ya pi unda pen scam unda pen shait bor to long uba klein bad uba shlor bha wat ting limne wat kinyo namaru trai u Blei jong me undon ringkat bat me kat shaba me lai